MLA kanong krem ubadeiru u President kaseng Voice of the People Party uba Ardent melaba Simon. Ulaong baki Sengbhalang kila Shah Phon haka Sorkar MDA 1 but MDA 2 halor ka jingdawa jongki ya ka inaline permit. Apa keren menta ka art Pyllait unaitung arjar busau uba Ardent ulaong banadu ba ushimti ukan rat ki sangma kum menteri rangba. Ulaong ba omdei banya keren ya ka ILP kabamut bagi ni kibriyo kibadan haka Sorkar kim kwa bantek lakam ya ka jingwan kibriyo nabar. Ula kenok baka Sorkar MDA kalau menjur karai halor ke ILP ban Pyllait met Jylla dak banyak syaka Sorkar India. Haka Shah kila de bandawa ban pendam no yaka hukum u President gari kabaweng yaka kentin khasi jantia naka Eastern Bengal Frontier Regulation Act khat praspa anyo phulai nika ILP. Ula ong baka jingle kan ka Sorkar khamtam u menteri rangba kapen I bakim kwa banyadai kitrai muluk namar balik se Jylla kila he kila san shabar kari. Nganong ayu Jylla simet ngampla bagani ka kentin kami no chief minister no kontrak sangma namar balai nga kenau ya ka ei ka kentin ka bo friend haka sni ka bo shimpi kum u chief minister wang let us not talk about ILP kata ka ka kentin ka bami na u haka bo shimti haka sni bo shimti kum chief minister kentin ba kini ki beri kim kwa iginu ki mechanism lani kita ki an kiban telakam ngimong kiban khang ngimong ban khang nei ban telakam me jing rum kerthet pi ka ladu bangila sak kni lut ki jam na dong sodong kini ki ju gibri ki bam kwa ban kren ye ka ILP ki ban pan ndri kini ki ju gibri ki ba penbi pi ki Sengbhalang jongi kila sak penbi ha ka Sorkar MDA kila sak penbi ha ban nabiang ka Sorkar MDA ka pas ka resolution nam tak ILP om daga jing thmu ban pentrikam ya ka ILP hendrai ban laumet Jylla na ka issue ILP ki pas ka resolution bali kim dawa na ka Sorkar India baga dei ban weng ya ka presidential order ban revoke ya ka presidential order ka ba u issue ha ka tu ka sni hi ka ba ki song dorbar ban weng no ya ka contain khasi jaintia na ka preamble jong ka Bengal Eastern Frontier Regulation ngala de kren ni kini ong ki Sengbhalang kila sha shet shukor kila sha Phon haka Sorkar MDA timenta kila de lau shoy ya ka jing ya ka issue ILP na ka kti ki jongki kila de nyak se Delhi ya ka ni ka benta te ki briu ki badan kum kata ka mindset ki belong mainstream ko kom perkhat haki hi ngam I bagan ka jing perkhat kerpang ni try muluk try jaka haki namar baka lapen he pen san le si ki sha bar na ka ni ka na ka ri ki jongki kinum suthu ya ki jing dor kami ki an banya dai te ngam phla ka jing kren ka jongki ten renga shisngo sen ei ya ki Sengbhalang bakila sha shet kila sha Phon ha ka MDA 1 naga baka penbit bagi pas ka resolution nagam taban pentrikam ka ILP